kanu ke jingja haba ka wanja ha ka jingem ki brio ka jude ka jingsneng khamtam ha bangi em klem da fikir bat ka jingbom ki bahusiar khamtam ha ka baide bat ki Khyllung khana bat kani ka dei lengba ka jingja ha jowai West Gentle Hills hakani ke jingja ka belaja ka absantrik jelio arjar pusau uwei Khyllung ubadang khandai Bnai ulakum ngu yo pen bat ubasakut Ryndang na ka jingyo i jong ka Kmie ya ka jingu jingyam kumta habala pet chapo ktien jong u ya ka balayo i yo khli pen hapo Ryndang jong khun kumta hakasi ka babut haka trik jelio arjar pusau yo Khyllung larano sya ka Dr. Norman Tonal Hospital Jowai bat ka ju kasngi Dr. Bnai lingkhoi ENT specialist haringkat berki staff nurse kilala ban pelaj yo tei Khyllung badang khandai Bnai na ka jingsitom hadin ka jingpendep ya ka jingsumar nadu ka x-ray ka bapen i baupen ubasakut bat ne Ryndang tei Khyllung ka jingla jong Dr. Bnai lingkhoi ban seisok yo pen bane Ryndang uni Khyllung dei lengba ka jingsyam phang bat Jingstad ka balo supran kam da ka general anesthesia klem da puj lengba ka ni ka jingjau Dr. lengkhoi lakunturu ye Shillong Mail longpa ban long ki bahusiar khamtam ban penjanga ye ki tiar barit parya namar ki bu ha ka jingma ye ki Khyllung badang ren nakaliang ki Kmie ki pa jong tei Khyllung ru kila ai khuble ya ka ni ka hospital ka bakilala ban ai jingrap yo khun jong ki ha ka por badon kam Yesterday at around 12 o'clock actually the parents came with a complaint of baby 9 months old. He had this safety pin injection and it's stuck in the throat. So we did an x-ray and then we have found that it is there, it is stuck in the throat. Not only that it is a safety pin but also it's open. So that is very, very dangerous. So immediately we admitted the patient and we rushed to our OT and thankfully our anesthetist, everyone was ready. We are all trained for the case. We have been experiencing all this, especially with babies. So we rushed as soon as possible and at around around 12:45, 1 o'clock, we started the OT and we have safely removed the safety pin under general anesthesia. Khyllung hatu sansnem ro kidan sensit do expose nem ro kitap shakmot kitap shakor kito te hinre kumine Khyllung pat ta safety pin ni it's not very ta ken kam da dei man kasi it's very rare ma te nga kumi doctor ni shu ong ni shu katpa ti phi kami pa ba kam ta ki Khyllung to ba dangrit ki long le se khapar ba Kmie ki bnyat ki dat ki men ki dat ki bnyat mto ti kwa hi ban thai ki te hi sa pet ba khapar hai tu hi adap system asnem pet ba ki Khyllung kham tam da phila wan jing tre kum to phi ki ta ki wallet ki ta ki te ki shim ki pisa ki shim ki shabi ki shim kat ba ki man hi ki Khyllung ta te sum hap pet ba hai Khyllung namar ba Khyllung ta kim stu ke ki kat bo bocha shubor ki bocha skor ki thap ye skor bocha khmut ki thap skmut ta ka bocha net yu ki dat ka net ki tha ki ngod ki yu te so nga kum doctor ro hoi te nga shu ong e pi ki pa ban aba pi dan shing pi ki khna ba ki khamdam Khyllung ho ta pi ki ba ki ha ti bah le bah ma da phim da phishu ai kai ki kham tap ki baret kum ki coins ki piece ki you pet bah mar ki ta ki so many times long ki ta ken ki tap che ne te ga shu ka pa de pi ban pet bah Khyllung man num poi ki complications ke habatien pet bah ki kishap plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed ye ki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya